Kubor nakaslem jong udongsan hima. Ka Rotary Club Jowai kala penlong ya ka jingya lang pasat jingmut halor ka phang ka dawba dawsan ka jingher kerdan ka jat benriu khasi jantia ha ka juk ka bamenta ha ki bubun kiliang ka bala penlong ha auditorium ka kyang nang ba Government College ha ka singisat jan ya ka jingya lang la penya da RTN samihi lalu President Rotary Club Jowai balayo ka jingkren na RTN GM po sngam Past President RC Jowai, URTN SK Latu Director Community Service RC Jowai, baru URTN Ruven Nong Tudu. Habashim mentah hagajing ay jingmut ki samla puli ki lapan sngow, yala ki jong kinia bat nongrim, dagba penwan dori ki jingkren hagi benta ki rukom bapher, kontop ka jing her dor na du. Na yeng nasem, ka lang salang ka roy ka par, ka jing nang jing start bat kiwe. Hadian ka jing pasat jingmut na ki samla puli layo pat ka jing pasat jingmut na kino hikai halor ka phang ka jing her dor ka ri bat ka jat ben riu bala shim bentah ka jingkren da ka renda M Khongla Assistant Professor Khasi Department Thomas Jones Synod College Jowai Urimiki Lada Nanghulu Assistant Professor Physics Department Kyang Nang Ba Government College Jowai Kabakhian Mon Renja Associate Professor Sankardev College Shillong baru na ka Professor Streamnet Khar Kinong Bishar ki belawan Bishar ka jingkren ki samla puli jong ki Artli ki college kilong uriko ma lalu Headmaster Tepkendad School Tuber u Elling Do Director DSEL West Giant Hills badu R Lama Retired Principal Williamson Sangma Government College Tura Yakanam Best Speaker layo ra daw samla Osman Suchiang Baar u Kinjay lang Salahe Baro ar kide nakakyang nang ba Government College Jowai Bat balai u quickly pala Thomas Jones Synod College Jowai. Kateneng gede ko way na ki dawba dawsan ka penlong ye ka jing hiador jong ka jat penriu. Habang ong kateneng nga try ngi de bas no so shai ba ka jat penriu jongi kamtam ki kon samla ki jongi. Ngila ya le teneng na dong sedong. Bat ka ni ka jing le teneng jongi kalong nado ka ktien ka thlet nado ka songkha ka songman nado ka riam ka bet hado baro kata ka jingim ka bangi kwa ban em ka baking kren ha ka ten pareng ka luxurious life ngi kwalut bat kata ka jing kwalut ka jangi kalong bangim sim don la ka jong ka nongrim ngim don nongrim ladangi don la ka jong ka nongrim ka chat ben reu jongi kanum hiat dor hado kat ni ya ka okor ka saram Kawa khen ya ke sang kema, kawa tip ya ke dostur kariti, kan jole ya ke riam kebaik. Man kele ke jaj bru, watip bru tibla. Tamu berok, mandi ki besat ai ha kejuk, kawa kani, ne daw serami ye yong i, yo beni, wai pengkroi ye yong kibi, wam tibi, wa usnya seraman ye yong i. Tho wat nong ruwai nong tho ko ki jo benyang ko ki tho ko ki chapang ni ki jek dulu yang ko bru nyap trek ki jek ko se jek dia ha bol ki phang tho ke her gadan ha ga se ko an kan action ko sa ha ga long yu long sem her gadan im lang sa lang her gadan her kor puram her gadan ki bru blai her gadan ki kurai ki he sar ki her gadan action cha gadan her gadan bon ti sli rem ko bai yong di hier nang ini ki phang bon chong ma ni hema wi plan ya gi phang wi plan ini ga hawai hawro kidian you ha ki kisni ambai ke competition wa you mod ong hitewa you ki kisni wa lamba ka social media lamba ka jingmi yang gigil you wa bun na ki kena kapru bun na ki kon kru da pendut por ki ha gigil Wakam teu ka dadu lagi da khatin ko ye ka por ki he pure puti development ku pen knau ye kin tulang ye kimlang salang yang pi yang ha nrei ai pathan da sning yi khen oi ka song bisa ku penut ki to ka yang pi ki yang ha iti daw ai pi hir kan ni imlang salang hir sinchar kadang hir in nadang sadang to ka daw ba hi ko imam berkati hagi emlang salang am uye kelami waro trai sepang emlang salang pendam-pendam ke jing ong kublai jibun pendam-pendam ke snaulem katane di mai jam